Te parlang da singen pe ye pi kum no bam pin to application na banta ki tu ki bam don ye tu content monetization ma te pe ne te ta ho pin don you ne content monetization te kum no pin to you ki application saka Facebook te mi chong phi te ale parlok mta ngin ya shikmat ma oi nam dapat lap than ban singan sinai ki video ki kham original ba pin kham i thu ba te yang sinai da kane bat namar ngar ga ban kam te menta la ban lai ha kane report a technical problem ma te lai ek to includes ba to includes to lai hang to te sa upload ik to jong phi te da upload phi la ban thoi ka application ne kane ka application ka bangala tho hane te phi la ban screenshot kane bat phi la ban thoi kane bat onda phi la dak thoi kane sa kupi ka link profile ka jong phi sa tik hang ne harum ba ngala tho ba kod respond ma tang kene block receive